Aga baning kong nga aingu yo ble ya kanika lat ka bangiyo bani shempat bat pi sa chisin bat ngada ai khuble ya pi ginong pet nong snap jaga Good News TV ba pi yai kershan ba pi yai snap yai pet ya kini ki program ba ka Bible study bat kani ka benta ka balai bat haga ni ka benta ka balai ka bangilia kren shakmat ya ka wei ka phang mano bante ya ka jingtwa kani ka janmi ngin ya kren ya ka lennong ka balai juga kitab u Nehemia bat nganget skembo blen kren un kerkhu yangi lengba kani ka Bible study shwa bangin ya chaprang to gini pendema ka jingtwai ngai ngo ime au blei ba me play kani ka lat bangin yo ban ton kani ka por kani ka rensan ya ka ban snap ya ka ban shot score bat ya ka ban puson ya ka ktin ka jome nga duai ko try ka ba men kren yangi bat nga duai atu kren ba jamno jisu na ba ki ktin jome ki long umso kren a trying in shot score me long ublei hi aga kerteng u jisu ni duai amen ki parmanget bat ki parlok bahro nganget pidang ken mau ya ka kitab u Nehemia u briu ba ula blei ula khot bat ula yo ya ka jingkhot ka jong blei omna shalor henreina shapo ka lenong ka ba ar ka bangilia kren ya ka jing start ka jong Nehemia bat ka lenong ka balai ka lenong ka bangada it shaban pulis ai puli ya ka namar ka long ka lenong ka beruspa kata kata haki jing hikai ya ka eki ba ken jaman sim bat eki biya deidur bat ki sngi ki jong hi menta kan ikalan nong kabalay lada pi puli ya ka nga kwa ba pinda puli pinda puson ya ka baro ka wai kalan nong hakani hi ka janmin namar kan ikalan nong kabalay ka yathu yangi yaki jinet ki jinat ki babun jong ka jingte ya ka kenro kan ikalan nong kabalay ka yathu yangi ya ka jingte u Nehemia ya ka kenro Jerusalem ka bumut hapo ka jingyalam ka jong u tamba kamda yathu than kan ikalan nong ya ka jingte ya ka kenro ka balatwano haka dur jong ka lenter bat ka pengkiang ka jong ka haka dur jong ka jing reben bat ka jing yar ka jong ka kamda yathu than yangi ya ka dur ka bapura jong ka ta ka kenro ka balatwa bat ya kita ki kerdop ki balatang Henry ka ni ka lenong ka kam yathu yangi yakin nong te ya ka ta ka kenro ka balatwa ka jingkali manu bante ya ka kenro ka balatwa ka jingkali ka ba ka ni ka lenong ka balai ka jubab yangi manu shisha bate ya ka ta ka kenro ka balatwa bat habangi puli ya ka ni ka lenong ka balai ngakwa ban puli ya ka dekhot ka baning kong ba ka dekhot ka ba khatdu bat ka ongkum ni Anda kumta u Eliashib u rangba lingdo ula yeng jot ringkat bat ki para jong u ki lingdo bat kila ya te ya ka kerdop langbron kila pen kentang ya ka bat kila pen yeng ya ki jingkhang jong ka jin hadu ka jing ya yeng apira hamnia kila pen kentang ya ka hadu ka yeng pira hananel kerkhot ka bakat du jong long ka balai bat hapedeng ka bakiu ka dong bat ka kerdop langbrod ki bania bat ki nong khai kila shna hakat ni kalau nong kabalai la yathu yangi ya ka jingte ya ki jingkhang kata kali baning kong lani ki kerdop ngila banong bar ki don la jer kerteng hakat ni kalau nong kabalai shipoteli ki kerdop bat la te ya ki prateli ki kerdop arteli ki basu jer kerteng ni puli hakat khot ka baning kong ya ka kerdop langbrod kada khot ka balai ya ka kerdop do kha kada khot ka ban riu ka kerdop ka barim kada khot ka bakhat lai ka kerdop them kada khot ka bakhat saw ka kerdop sunrum kada khot ka bakhat san ka kerdop umpo liu kada khot ka ba arpun riu ka kerdop kada khot ka ba arpu pra ka kerdop kulai bar ka kerdop ka ba arpu khandai ka jer kerteng ya ka kerdop mingi ba ya ka kerdop ba ya ka lendong kada khot ka ba lai pu wei ka ya thu ya ka kerdop hami phikam prateli ki kerdop balate tangba habangala puli hapi mentanya ka dekhot ka baning kong ba ka dekhot ka bakhat do ka sedang da ka jingte jong u Eliashib u rangba lingdo u balate ya ka kerdop langbrot ka baning kong ka jingte la sedang ikal no ka balai da ka jingte ya ka kerdop langbrot ba la penkut ru balate ha late penkut ha ka ka dong ka bahajan ka kerdop langbrot kini ki kerdop ki kerteng ki don ka jingmut ka baken jaman sim baro tambah haba kerennya ke kerdop langbrot kata ke kerdop langbrot kadi ke kerdop ka baki juya lam ya ki langbrot ha kaban aya ke jingkenya ha ka duan ka bahaga temple kadi ke kerdop ka bakentang kadi ke kerdop ka bakenjaniam ngala banong kadi ke kerdop ka bakenjaman sim Namar kata ke jingte ya ka kenro ka balatwa ka sedang ho bat ki kerdop henry ka ngala banong ka dikapor ka
benta kabaning kong kabangi yu iya ka jingte ya ka kenro ka day baka jingte ka sedang barka kut barka jingte ka bakan jaman sim. Nehemia ujer ya kinongte ya ka kerdop da ka basdang balatay ningkong ya ka kerdop langbrat. Bala penkudru hakata ka dong ka bahajan ka kerdop langbrat. Kasdang bar kakut bar ka kerdop langbrat. Ka kerdop langbrat ka banga ong ya pi ka di ka kerdop ka bakentang. Ka keren ya ka baken jaman sim. Namar kata kat kani ka jingtua kat ka bangi pai ka syabangi pai. Larangi pai skim lang ka salang ngi pai ha ka long briu ka man briu ka jing hiar do jang ka akor ka buram pai sya ka yok ka kot pai ya ka jing hiran jang ka perthai kat ni pai ya ka jing pat ka jing pra ha ka kam hima sima ha ka sensyar ka kharda ka jing lek makan ti ka babun kat chaba pai ka jing tua sudah ada ka jing stang ya ka jing tei ka di baka bakan jaman sem hatong ngila tei ya ka jing tua da ka basdang da ka bakan jaman sem. Namar kata kalau ka badan kam hakini gisngi kumbangi judan ka kum ka sinod ngi rakhe ya ka revival Sunday. Ngi rakhe ya ka Pentecost Sunday. Kini gidi ki eki bakin jaman sim. Ki bangi dang don kam ya ka revival ka ba ublay untau temaripan ya ka jingim ka bakin jaman sim ka jongi. Ngi don kam ya ka jingte ka bakin jaman sim. Hoy ka jing tuah ka imlang ka salang ki shlong ka tau ka long briman bri ki long ka badon kam ban ya keren ban tei pat ya ki henry lam dang isdang na ka bakin jaman sim ngin numla ban tau per thei ngin numla ban tei ya ka nuga jing tuah na mar ka tangi haban sedang bar ka bakin jaman sim. Nehemia sedang bat ka kerdop langberat ka bakin jaman sim. Namar kata hakani ka janmit kani ka Bible study ka khot yangi ladang yu ikeleng saudong ka jingtwa tongin phaish ka jingim la jong neng kong ka bakumno ka jingim ka bakin jamin sim ka jonga ka bakumno ka jinga dei ka jonga baru blai ka bakumno ka jinga dei jonga baru kon lang brot jong blai u belong tribe unong penim jong Jesus Christ. Leno ibangan don ka jing sngok hiya ka riba ka jay ben reu. Long leno ibangan sedang ka bandon ka jing sngok hiya ya ka imlang ka salang ladang ngampat tikena ya ka jinga dei ka jonga ka babet baru blai. Namar kata ngi haban sedang nakabadiban sedang te. Ngaju ainuk sabun sin mene habang keren haki school lagi nigi sngi nga ainuk saba nga ken mau dang le school ne ngam ju sngok tena di subject geometry. Namar kata kino ong kino hikai yang aban draw circle nga lara lupai pisa kutia. Na don kiba ong draw ka circle ka bakham he nga ra lu jing tak bilor horlex. Na ong ka bakham he ngam la su ban draw ka circle ka batikna ka ba desisha. Namar belai ban draw ka circle don kami kompas. Namar kompas uwei utudo udan hakata ka jaka ka banginda bu yautu uturnia uban nem. Ni sala ban draw ya ka circle ka ba wonder haka nuga jinghe ka jongka balai. Menditang namar bu nep ulet namar bau tu tudu uban nep udan haka jaka ka bangi ka center point. Berke center point jongi ban sedang ya ka bante ya ka batua ka dei ban sedang na ka baken jaman sim. Ka ban sedang baru play. Namar kata ka khot yang ya ka por ya ka bangi nginokum Nehemia baka jingtei ka ban sedang berka kut berka baken jaman sim. Kabar. Pinda puli ya ka ni ka kitab jong Nehemia pin syamba kibabon ki dekhot ki yatu yangi ka kentin ka lay ban syai ban ka dei persya ya ka yeng persya ya ka kamra hajan jong ka yeng utau jadi daya hak dekhot ka basipau ulat ya kata ka benta ka tuano da ka ba utei hajan yeng jong persya ya ka yeng jong umesulam pade persya ya ka kamra jong u azaria pade utei ya kata ka benta ka tua hajan jong ka yeng ka jong hi ka jingte ya ka kenro ka sedang najan ye lan ni la banong nalaye hoi kalong ka badai yangi ya ka bangingin perkhat ya ka mission saudong perthai kaningim de ban kilet ya la karampai namar kata nga jukran ha kinigi sngi ki bamenta baka mission ka bau blay u ya lamingi ha kinigi sngi ki bamenta ka ri baka jat ben riu ya ka balang ha ka ri ka jongi kadai kali ite ka ba kherdop ying jongi u blay la wanra ikemen sim ke ba kodo na keleng ngarang keren kini kesngi ya ke jington kam ban ya lap ya ki tores ki bo na keleng ka perthai ki wan hadu haying jongi kita barok kilong ki badai herenga kam kwa hakani ka por ban longkum ne hemaya ubakin nong te ya ka kenro kis dang nalaye pas lo ka jong ka ye hon ngala ban keleng ka perthai ban ya lap ya ka perthai henre kum lo ka yeng ka jonga hatunga ai por ne em ka yeng ka jonga
ngala ban ban ai por ka bertai baro henry yo para jonga yo para marjan jonga yala ujong knyi jonga yala ki jong ki persa ki jonga lagi khon ki jonga ngam don por ban tei ki nga ban tei nang kong yala ka jong ka ye namar kata kini gisngi ka mission ka bau bleu khot ngi kam dei taman le keleng ka berthaim dei taman le siliang duriau henry hagani ka ri ka jogi ngaban phaisil ka jong ka snong ngala ban keleng ka berthai henry hasnong am tip ei ja yu ka snong jonga ke ka ba jat ka ba pra ka snong ka jonga ke ka ba ja ka ri ba ka jat ben ri ka jongi ni krentang ye ke ba sabar berthai sabar jaga ri ka jongi sakaling ka berthai henry ngim ji ka ni ke ba ja halamat kho seo namar kata Nehemia pinpej akini ki khot na do ka khot ba shipho arpu lai arpu pra arpu khnai lai pho Ukraine ye kita ki brew u Jedediah Benjamin Azaria u tau lingdo u Zadok u Meshulam kini bro kita ya ka benta ka bla toa hajan yeng akan mau menshwa hadu mentarun dia ong pen khu chnong ni ju sung tenat em ban pen khu chwa da ka ken ro ka badan hajan yeng la jong kanala ka ba hajan yeng la jong kalau ko ba dei di ban sedang kum tu sedang shona la yeng hayeng impat le ai ki khon jong ka balang ki jot ki pra ki sha te sha khom ngimpat le ai ni kner sa keleng ka perthai mde banga persha ya ka jingtre mission shiki wei pat ki jaka ndengi la le ayu halaye ta ka ke jingkali ka banga bu ning kong yele de par nga bu e phiru nama ka jingte kan ro ha ka ni ka lenong ka balai ka sedang nalaye traji su ongum no haga kitab ki kam ki apostle kal nong bening kong record ko bapra uang ndala one woman sim ba khoj api bin nong ki nong play nga na Jerusalem Judea Samaria shdu bakut ko perthai tabastang na Jerusalem ke Jerusalem kare ka jaka ka bagisan ran ki jong traji su ki dan haga ta ka por nang takin salet sa Samaria sa Judea shkelen ka perthai ru ni don kam bantay ta ka bastang nalaye kit yelade yet ka yeng la jong ka snong ka jong pi la le ayu ki bobun ki kristan hoy ngi ket ngi trai commission sabar are snong la jong tanga ka snong la jong ngim tre ban mi khat tang ka dor ba snong tre ban mi ya per khat ka bha ka mian jong ka snong tre ban mi ka urban mission jong ka KGPC not jongi ka le ki snong ru ki lum ya ki nong kit kam snong lum mi ki nong song snong kindiat ki bawan tang ki long kemi kindiat kan sai kirang ba shano ki badan buram shano kim dan kim juan pada mar kata yok ngile klen ya ka bantay na la ye bau Nehemia u khot ha ka dikalen nong ka balai ya ka jingte kan ro ka badiban stang na la ye ka balai bangi phas kan dikalen nong ka balai ka kantin ka bayai ban siai ban ka de hajan jong u Nadine jong u sangam anda pulih kan dekat khot ka baar ka ongkom no ka khot ka baar ka ong bat hajan jong u kirang ba Jericho kilate bat hajan jong u usakur ukhon u imri ulate kamut hajan senda jonga so we nong te senda jonga so we nong te hadin jonga udon nong te hajan jonga udon nong te ka khot ka baar ka basau ka banyo ka bapra ka bishpau khat nyo khat pra kini ki khot baro ki kreni kani ka jo shi ka jo ka kantin hajan jong u Nadine jong u layai ban shi ban ya kata astonat bahai kani ka don ka khubor ka bakreni ka kren yangi baka jingte ya ka kenro kam de ka kam jong we ubreu kani ka jing trelang mde nga tre hangi phi tre sha te la ka jong hon ki tre la ka jong ka kam tam ka jo ka jing thumu ki tre ya la ka jong ka benta tambah ka juga thong namar kata kan kalau basko tenat kata pinda pej akan dikal nong ka balai pin syamru dei begini ki nong tei kim dei bet baro ki dei ki ba ki di ki misteri lani ki nong teken ro kiling do ru ki dan ki nong sensyar ki nong syak ki ba syakri haka yeng jong sim ru dan nang tabre ubania ru dan uta u malkhija uta u ubania nang tabre unong sna jing ubi uta u hanania nang ta u lebi tau rehum nang ta ki ken thei ru gidan ki khon jong shalom ki dan na ki kam na ki ken hon ki ba pher ki tei lang ni ka ken ro kan ki ba skong tenat prat kata bar hoy ngila bandum yele ya ka jo ka kam ha ka jing te ken ro la ka jong ka benta ha ka hima ka jong blei ha bangi tengi dan la ka jong ka benta kat kum ka sap ka phong ka talent ka bo blei la ayengi ni dan la ka jong ka benta kumah ka balang ru kidon ki batrai ya ka kam ka bahaban pe ya ka jingya be ya renti jong ka kam don pan ki ba khamla ban trai ba ha ka shed
Dan pat ki ba pej ya ka kam kaberiban pej ya ka kam syarai ya ki langbron. Kum ta la ka jong ka benta. Tama ka juga thong. Mlaban ong ba uba kreni ka ktin ka jong ublay ulong khama khmat ni kham halor ya utu uba penya renti ya ki kam. Uske tri ba unong yalam kinong ka juga thong. Ka juga jing tumu. Kaya pher ka benta, kaya pher ka rukom trekam, tama ka ka juga. Bana margata kani ka khot yangi bangin long kum ha kani ka lenong ka balai ki bia trei lang. Ki bia aimen sim lang. Ka thong ka di ka jo ka rukom tre ka pher. Ka benta bantai ka pher. Pibina la ka jong ka benta nga la ka jong ka benta. Ka urban mission ka lechki school ka tre hapedeng kini ki khon samla ki bla syate syak khom ha ki jingmelin ki basneo. Ka SELD department ka pe ka waypat ka kam. Ka Good News TV menta, ka yalam, ka hikay, lembah ka rensan social media. Lala ka jong ka kam, tawa ka jing tumu ka jo. Man penyar, ya ka hima ka jong play. Banamar kata ka jing khot yangi, haka ni kisngi ki bamenta, ka long bangin tay ya ka jing tua, da ka jing itray lang. Hari bilat, udan tau brio bakraw, nong tayo bakraw, kuteng Christopher Wren. Baru kwa ban skong thu, ya ki nong tray, ki nong balas ngi ki jong. Kat ni ki jing tay ki bakraw ki jong. Baru ule kumno, ulalet syaki. Ule kendo uwe hadin uwe. Letu taka kana laingon kita kinong syok mau. Ulalet ban pen kaladur kim itu subu day ma utau unong tei unong drodor bakrau. Ti ulalet da kawi pat kadur bakim itu yu. Ula keliu uwe wang ba pile ayu ba hang ni utau we nong syok mau. Wang asu belas ngi hang ni. Let sa syok pat utrai ka juga kam. Wang ba pile ayu hang ni. Wang ngati hang ni ngadai tang unong tray. Ngampat yok kam syawai tengah tray hang ni. Syawai pan. Ulet. Utray ka juga kam taruh. Wang ngadai unong tay. Ya ka tay ka jing tay ka bakrao. Ka juga kam baro. Wai wang asu bela. Wai ka bampat yok kam ngasu syok mau hang ni. Ka juga kam ubalai wang ngatay ya ka tay. Ka jing tay ka bakrao. Ka benta jong udi ka beret. Syok mau hang ni. Henry uyu baka benta jong kariban pendep ya ka jing tay ka bakrao. Nama kata what's no ba ye ba pile ilong ibaretan. Kinong tay kita ki ba yu ya ka jing tmu. Ki ba yu ya ka thong. Bar ki ba ailot shispa na ka shispa ha ka benta ka bakidan. Bar ka bante. Ubale ka kam ka bakrao, ubale ka kam ka beret. Ka bante di tang ka way. Ka perthai menta ka pechingi. Kinong tay, ka pech kinong tay. Try jisu wang gumno. Haga gospel ka jong yones ka ba khalai le busan wang. Ka perthai baro kan itu yang ibagini ki senran ki jau. Mdai la dangi nang bahaban tay. Ni don sap ba mdai kata, mdai ka sap ka pom. Mdai la dangi don ka jing it parlok hi. Ngari ban don ka jing it parlok hi. Ngari ban la ban I sim yo way pat upara nong tray. Ngari ban ya rap ban aya ka ikaba umdon. Kaba kum kata ka jing ya tray lang. Ka jing sngot ho ya ka way ka thong bat ka jing tumu. Kata ka ka bante ya ka jing tuwa ka bakat ka ni. Dan sibun mentaru ki batay haraka jong ka benta ki tray. Ki tray mdai ba ong ba baro kala asni lo la tualot em. Don ka ba baharu kini kisngi. Don ki ba tray stom ki ba ya le kum no ban sop spine kum no ban serdep ya ka jing jot jing pra kum no ban maramot ya ka ba jot dan sibun biya la ka benta ki tray. Ngai ku lagi seng bahalang ru ka ni ka por. Pile la ka jong ka benta. Ka sorkaru ka le la ka jong ka benta. Ki noksen charge nong ki dorbas nong ki tray la ka jong ka benta. Ki seng samlash nong. Ki balang, ki niam kiwe rupiele ala ka jong ka benta bantay ya ka ikabala tawa. Rila la ka jong ti. Ngimdon ka taba ni Ayman Sim kaliang. Ngimdon ban yu ka babahabat ban yaro. Ya ka ban yu banda keren shisha bapila le baha ka ni ka benta. Naman kata ngidon kam ya ka bakum kata ka jing yu babaro ngitay ya ka tay ka jing tay kabala tawa. Kajuk ka tong lala ka jong ka benta. Pagangets kam baga jingte ya ka kenro ka bakani ka lendong ka balai ka hikai yangi hajan nadien hasenda ini yang kan ini trailang pangin tei ya ka jingtua ka bakhado ka lendong ka balai chung Nehemia kari ka lendong ka bo Nehemia ujer kerteng hado kumba sau pongot ki breu bar ujer kerteng hado kumba khat arteli ki kenhon ngam dan porsu ban pudi gini bara
sao phong ngut ki riu shimen kuma khat ar ngut ki ken hon che lut baro ki bla don benta ka bante ya ka ken ro ka bla tuano bari ki jingkhang ki bla thang ujar ka teng lut ni no balai une me ya pi ben ken mau de nong ra khuri de ubanang bante ken ro de misteri lani de engineer de uta ura khuri ha ka ying sim udi ubala penbit ya di hakata ka kam bana ki ski mental si unde uba pendep ya ka jing puli hotel management unde ubala civil engineering hari utei ngi ongi unong te ken ro utei shisha se thari ura mau it usna do bilat ule lo di ki kam unehe ya dei unong te ken ro Henry lang ba jong u ka ken ro kala yeng ba la te ya ka namar unehe ya uba jer kerteng lo ya baro kinong te sao pongot ki riu shimen kharar ngut teli ki ken hon ka wei ka kerteng ka ja ka no balai ka ka kerteng jong nehe ya shim na pen mi kerteng ina di unehe ya te ya di utei ki wei ban te ka ken ro ka bla tua ni ban la ban te ki wei Apostle Paul kurani kata Kistis ki Filipi kan nong ba ar ka khot ka ba lai wong no pinyo ki we ken ki ba kham ba ba ne phi hagini kisngi ni trai shi bon ka kam re unga ju yap une me yang pun yap yo unga ka kerteng ne me ya kam dan kal nong ba lai baro ki kerteng la don ja ka kerteng ne me ya namar ka jingte ka kan ro kam dei ka jingte yaladi ka jingte ya ki we ba ki we ki te pa de ka kan ro Nangit skem na markata anda unga ulayap. TL Mudi la keli usisen la interview yo. Unong yalap bakrao. La keli u DL Mudi. We unong sun bakrao tam jongpi. Uju ba uong DL Mudi. Nong keli uong tharai ula bakalaban sngam. U keli biang uong amut manong u unong sun jongpi ko nong yalap bakrao DL Mudi. Uong biang DL Mudi. Nong sun bakrao jonga bante ya ka kenro ka bau play khot yang abante. Ude unga ka bonga umpat yam nginom la bante ka kan ro bala tawa dengan ngala len la de ngala IT lot banga te ki we ha ta ublen kurku ta ka puram ka jo ini tuai nyai ngo ime au play ba ma kren ngi ka Bible study but I go try bangin no ki nong te ya ka kan ro ka bala tawa ta ka ba penyap ning kong yela de unga un yap ka jonga kan yap langa ken ka ba kor pendan kami yang try tang ku musyakri jome kel ku ye borok ki nong pek nong snap abi ki nong ki atiar ki jome hagi ki sngi jo ka jing tua ka jing pra ka bakat ka ni aingu me priang ma sngowi ni ne ba kerte u jisu ni wangi pan amen ublen kurku kule shipon